Ïaroh ïa U Trai, kane ka por ba mynta ngan duwai na ka bynta ka jong phi kiba la long mraw ha u sikret, ha u kwai, kiba la long mraw ha ka raja ka khoini. Ko ki long kpa, phi sngewthuh shisha ka sikret ka la ktah ïa dkhot met jong phi, ka duma ka la ktah ïa dkhot met jong phi. Phi sngewthuh ka long shisha ka pynsniew ïa dkhot met jong phi. Ka mynsiem jong phi, ka dohnud jong phi, phi kwah ban ïeh noh, phi kwah ban bret noh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingkwah jong phi ban ïeh noh ïa ka sikret, ka jingkwah jong phi ban ïeh noh ïa ka duma, ka jingkwah jong phi ban ïeh noh ïa u kwai, ha kane ka por ngan kyrshan ïa phi, ngan pyndem da ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Ko ki long kmie, phi sngewthuh ka raja khoini bad u kwai u ktah shisha ïa ka dkhot met jong phi. Phi sngewthuh shisha kane ka raja khoini ka pynsniew ka dkhot met jong phi. Ki don na pdeng jong phi, phi la kwah ban ïeh noh, phi la kwah ban bret noh ïa kine. Te nga ong ïa phi, shisha, lada phi don kata ka dohnud kaba shisha, lada phi don kata ka mynsiem kaba shisha, ba kwah shisha ban ïeh noh, ban bret noh ïa u raja khoini ki kwai, lada phi rai kut, lada phi kut jingmut shisha ban bret ïa kine, ngan kyrshan ïa phi, ngan pyndem ha jingduwai na bynta jong phi jong kane ka por kaba kynta. Te lada phi pdiang kane ka jingduwai, shong ha jaka shong jong phi, ngan duwai na bynta jong phi nangne. U Blei un ai bor ïa phi, U Blei un ïarap ïa phi, U Blei un kyrshan bor ïa phi. Phi lah ban bret lut baroh ka jingkwah brai jong ka doh ha kane ka por kaba kynta. Te shuwa ba ngan duwai mynta jong phi, nga ai khublei phi naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, uwei pa uwei baroh jong kane ka por, ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im, kaba don ka bor ka jong U Trai Jingbym Jisu Khrist, nga ai khublei ïa phi, nga pdiang ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi kane ka kynta da ka jingïeit ka jong U Trai uba Blei jong nga jong phi, ba u long U Jisu Khrist. Shuwa kaba ngan duwai, shuwa kaba ngan kyrshan ïa phi da ka jingduwai, to ngin ïa shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa nga, ka kren ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Pule kata na ka Isaïah 55 ka lynnong, ka dkhot kaba 2. Ki kyntien kiba ong kumne: Balei phi pynlut sbai ïa ki bym long kpu? Balei phi pynlut sbai ïa ki bym long kpu, ba ka jingtrei jong phi ïa kita ki bym pynkdang? To shahshkor ïa nga biang biang, to bam ïa kaba bha. Ïaroh ïa U Trai, to bam ïa kaba bha. Ktien jong U Blei ka ong, balei phi pynlut sbai ïa ka bym long kpu? Ngi sngewthuh ka raja, ka khoini, sikret, duma, u kwai, hato u tei ne em ïa ka met? Hato u dei ne em uba long kpu? Hato uba tei ne em ïa ka met jong ngi? Hato u long ne em uba long kpu? Ka ktien jong U Blei ka ong, balei phi pynlut sbai ka bym long kpu? Phi bam ïa uta u bym pynkdang ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, to bam ïa kaba bha. Bam ïa kita ki jingbam ki ban tei ïa ka met jong phi, ban pynkhlaiñ ïa ka met jong phi. Ynda ka khlaiñ ka met jong phi, phi khlaiñ ban shakri ïa U Blei, phi khlaiñ ban im bad U Blei, phi khlaiñ ban ïaid bad U Blei. Te bam ïa kaba bha, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka mynsiem jong phi, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka met jong phi, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Nga ong ïa phi, ka met jong phi ka dei ka ïing shong U Blei, ka dei ka jaka shong U Blei. Pule ïa kata, Korinth kaba nyngkong, 3 lynnong, ka dkhot kaba 16. Phi phim tip ba phi long, ba phi dei ka ïingshong U Blei. U Mynsiem Bakhuid U Blei u shong sah hapoh jong phi. Uno uno ba pynjot ïa ka ïingshong U Blei, U Blei ruh u pynjot ïa u. Haleluia. U Blei u shem sngewbha. U Blei u da sngewbha eh ban shong ha phi, ban shong ha ngi, ban sah hapoh jong nga, ban sah hapoh jong phi. Ka dohnud jong phi ka dei ka temple ka jong U Blei, ka jaka shong U Blei. To wat pynjakhlia ïa ka jaka shong U Blei. Wat pynjaboh ïa ka jaka shong U Blei, ïa ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid. U Blei u long bakhuid. U Blei u long bahok. U Blei u long uba bha. Ka jaka shong jong u ka dei kaba khuid. Namar u long uba khuid. U Mynsiem Bakhuid u long uba khuid. U shong ka jaka kaba khuid. Ka dohnud jong nga, ka dohnud jong phi, ai ba kan long kaba khuid. Na ka shithi kaba nyngkong jong u Petros, shi lynnong, dkhot kaba 15. Kumba uta uba la khot ïa phi u long uba khuid, to long ma phi kiba khuid ha ka jingim, ha ka jinglong baroh. U Blei u long uba khuid. U khot ïa ngi sha ka jingkhuid ka jong u, ba ngi ruh ngin long kiba khuid. Naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka jingmut jingpyrkhat, naduh u thylliej, naduh ka jingim jinglong jong ngi. Namar ngi dei, namar phi dei ka jaka shong U Blei. Ka dei ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid. U Blei u shem sngewbha ïa kita ki briew kiba khuid ka dohnud. Ong na ka Gospel jong u Mathaios, 5 lynnong, dkhot kaba 8. Suk uta uba khuid ka dohnud, naba un ïohi ïa U Blei. Ka ktien jong U Blei ka kren ka ong, suk ma phi kiba khuid ka dohnud. Ka jingsuk ka jong U Blei ka don ha phi kiba khuid ka dohnud. Ka jingsuk ka jong U Blei ka synshar ha phi kiba khuid ka dohnud. Haduh U Blei un ai phi ki khmat kiba kynja mynsiem, phin ïohi ka dur babha briew jong U Blei. Haleluia. Suk kiba khuid ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Thessaloni kaba nyngkong, 4 lynnong, dkhot kaba 7. Namar U Blei um shym khot ïa ngi, U Blei um shym khot ïa phi sha ka bymkhuid, hynrei sha ka jingkhuid. Sha ka jingkhuid ka jong u u khot ïa nga ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, Hebru 12 lynnong, dkhot kaba 14. To beh brai ïa ka jingsuk ka jong U Blei. Lada phi kwah ban ïoh pdiang ka jingsuk ka jong U Blei, lada phi kwah ban im ha ka jingsuk ka jong U Blei, to pynkhuid noh ïa lade. To pynkhuid noh ïa lade. Namar uno uno baroh khlem ka jingpynkhuid, lada um pynkhuid ïa lade, um lah ban ïohi ïa U Blei. Um lah ban ïohi ka hima jong U Blei. Um lah ban rung ha ka hima jong U Blei. Haleluia. Phi dei ka jaka shong U Blei. Ngi dei ki jaka shong uta uba khuid, uba hok, uba bha, u shem sngewbha ban shong ban sah hapoh jong nga, hapoh jong phi. Haleluia. To ngin long ki briew nang ban pynkhuid ïa lade. Esekiel u ong, kitab Esekiel 36, ka dkhot kaba 25. Bad ngan synreit ïa phi da kane ka um khuid, ba phin khuid na ka jingjakhlia jong phi bad na ki blei thaw ki jong phi. Ngan pynkhuid ïa phi, ong Esekiel. Haleluia. Haba phi im ka jingim kaba khuid, haba phi, ba kane ka jingim jong phi, phi don ha kata ka jingim kaba U Trai u don ha ka jingim jong phi, phi don bad U Trai, U Trai u don ha ka jingim jong phi. Phi shahshkor ka ktien jong U Blei, phi pdiang ka ktien jong U Blei, bad phi ïoh kata ka bor jong ka jingjop. Phi tip ne em, ka ktien jong U Blei ka don ka bor. Naba kawei ruh ka ktien na U Blei kan ym long khlem ka bor. Ong na ka Lukas 1 lynnong, ka dkhot kaba 37. Naba kawei ruh ka ktien na U Blei kan ym long khlem ka bor. Ka ktien jong U Blei ka long kaba im bad kaba don ka bor. Bad ka long kaba nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti ruh. Ka ktien jong U Blei ka trei haduh khlieh shyieng. Haleluya. Shisha ka ktien jong U Blei ka don ka bor bad ka long kaba nep ruh. Hebru 4 lynnong ka dkhot kaba 12. Namar ka ktien jong U Blei ka long kaba im bad kaba don ka bor bad ka long kaba nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Haleluya. Ka trei haduh ki khlieh shyieng. Pule ïa ka ktien jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ka ktien jong U Blei ka long, ka dei uta kata ka symbai, u symbai u jong U Blei. Ngi dei, phi dei ki lyngkha ki jong U Blei. Te ai ba kane ka ktien ka jong U Blei ba phin pdiang ïa ka ha ka jingim jong phi, ba ka nang ban seisoh. Namar U Blei u donkam ïa u soh. Ïaroh ïa U Trai. Pule ïa kata na Gospel Markos 4 lynnong dkhot kaba 20. Phi, ngi, ka dei kata ka khyndew, ka dei kata ka lyngkha ba ka ktien jong U Blei kan hap hapdeng jong nga jong phi. Ngi ngin pdiang ïa ka. Ngi dei ki lyngkha jong U Blei. Ngi dei ka jingtrei jong U Blei. Phi dei kita ki jingtrei jong U Blei. Kita te ki long kiba bet. Kita te ki long kiba la bet ha ka khyndew kaba bha. Haba ki ïohsngew ïa ka ktien, ki pdiang. Ki pdiang da kata ka jingïeit ïa ka ktien jong U Blei. Ki pdiang da kaba ki sngew donkam ïa ka ktien jong U Blei. Ki da pdiang da kaba sngew kordor ïa ka ktien jong U Blei. Ki pdiang da kata kaba don ka jingkitkhlieh ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka por ba mynta phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, phi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, da kata ka dohnud kaba sngew ïeit ïa ka ktien jong U Blei, da kata ka jingim kaba phi sngew donkam ïa ka ktien jong U Blei, da kata ka jingim kaba phi don ka jingkitkhlieh, phi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, bad phin seisoh 30 shah, 60 shah, haduh 100 shah. Haduh 100 shah phin seisoh. U Blei u wad ïa u soh. U Blei u donkam ïa u soh. Phi dei ka ïing shong U Blei. Phi dei ki lyngkha ka jong U Trai. Phi dei ka jaka trei ka jong U Blei. Phi tip ne em? Ka temple jong U Blei ka dohnud jong ngi. Ka ïing shong jong U Blei ka dohnud jong ngi. U Blei u kwah ban shong ha nga ha phi. U shem sngewbha ban shong ha nga ha phi. Ka ktien jong u ka long kum u symbai kaba hap ha nga ha phi. Phi dei ban pdiang. Lada phi pdiang, phin seisoh 30 shah, 60 shah, 100 shah. Phin seisoh. Ynda U Trai un wan, ba un ïoh kheit ïa u soh. Ngi seisoh ne em? U Blei donkam ïa u soh. U Blei wad ïa u soh. U Blei donkam ïa u soh. Pule na Gospel Mathaios 21 lynnong, ka dkhot kaba 19. Haba u la ïohi ïa uwei u dieng lymbor harud lynti, u leit ha u. Um shem ei ei ruh em ha u, hynrei tang ki sla. U la ong ha u, u soh un ym long shuh ha me lano lano ruh. Te kumne kumne la ïap tyrkhong noh uta u dieng lymbor. Namar ba U Blei u ïohi u dieng lymbor u don tang ki sla kiba jyrngam. Um don soh. U Blei ba dei u wan ha u, u wad soh. U donkam ïa u soh. Nga lem phi, phi, nga, ngi baroh lang ki donkam ban seisoh. Namar U Trai u wan ban wad ïa u soh. Peit ka nuksa nga ong ïa phi. Phi rep kba, phi khmih lynti ïa u soh. Ym ba phi khmih lynti ïa ki sla. Phi khmih lynti ïa u soh. Phin lum ïa u soh, phin pynlang ïa u soh, phi pyndonkam ïa u soh, phi trei shitom ba ka jingtrei shitom jong phi, phi khmih lynti ïa u soh. U Blei ruh u shah shitom na ka bynta ka jong nga jong phi halor ka diengphna. U siewspah na ka bynta ka jong nga ka jong phi. Namar u donkam ïa u soh. Haleluya. U donkam ïa u soh uba bha. U soh ba bha um lah ban sei ki soh bymman. U soh bymman um lah ban sei ki soh ba bha. U soh ba bha u sei ki soh ba bha hi. U soh bymman u sei ki soh bymman hi. Pule kata phin lap na Gospel jong Mathaios, 7 lynnong, dkhot kaba 18. Haleluya. Kum kita kiba ngeit jong U Blei, ba la pdiang ïa U Trai, kiba ïeit ïa U Trai, phi dei ngi long ka ïing shong U Blei, ka jaka shong U Trai, ka jaka shong U Blei. Haba phi shem ïa U Trai phi la kylla ka mut. Ngi donkam ban sei soh. Gospel jong u Mathaios 3 dkhot kaba 8. Naba kumta to sei ïa u soh uba dei biang ka jingkylla kaba mut. Shisha lada phi la kylla kaba mut, to ai ba u soh un don. Ym dei tang kata kaba ong nga la kylla ba mut. Ka jingim jinglong ki jingleh ka dang tuid ha ka jingim bym pat kylla ba mut. Mut uta um don soh ka jingkylla ba mut. Haba ngi ong nga la kylla kaba mut, nga la bret bru tymmen, nga la tep ka jinglong barim, nga la kha arsien, ba ngi nang ban sei ïa u soh jong ka jingkylla kaba mut. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ka dei ka por. Ngan duwai na ka bynta ka jong phi, kito kiba la long mraw ha ka sikret, ha ka duma, ha u kwei, ha ki raja ki khoini. Kine ki dei ki bym long khublei. Kine ki dei ki bym tei. Kine ki dei ba pynjot ïa ka dkhot met jong phi. Nga ong ïa phi, lada phi kwah ban ïeh noh ïa kine, lada phi kwah ban bret noh ïa kine, lada phi kwah ban bam ïa kaba bha, ngan kyrshan ïa phi, ngan buh jingduwai na bynta ka jong phi. Peit ïa lade ruh. Haba bam raja, haba bam khoini, haba bam kwei, shu pruid kat shaba lap. Peit ïa lade ruh. Haba tan sikret, haba tan duma, phi sngew kumno phi tan lyer? Phi sngew kumno haba kiew ki riat ruh? Phi sngewthuh ka ktah ïa ka dkhot met jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, nga ainguh U Trai nga la lait. Nga sngewthuh shisha ka ktah ïa ka dkhot met jong nga. Nga ïeh noh lut ïa kine baroh. Nga la lait ïa kine. Ynda nga la lait ïa kine, nga sngew suk ka mynsiem. Nga sngew laitluid. Nga sngew pyngngad ka jingim jong nga. Ynda nga la lait na ka raja, na ka khoini, na ka golden, na u sikret, na u kwei. Ynda nga la lait na kine, nga sngew pyngngad, nga sngew laitluid ka jingim jong nga. Katba ngam pat lait na kine, nga sngew long mraw kata ka dkhot met. Nga sngew tyrkhong kata ka dkhot met. Nga sngew kata ka dkhot met jong nga ka long kaba nga sngew kumba nga long swai kumta. Choh swai, choh tlot. Ka wan beit kumta. Tang shu dep bam ja, la kynmaw. Ngi nang long mraw te. Te nga ainguh U Blei. Nga ainguh U Trai. Nga la lait na ka jinglong mraw, na u sikret, na ka raja, na ka khoini, na ka golden, na u kwei. Nga la lait na ka jinglong mraw na kine. Dei te ka daw ka long, haba nga ïohi ki lok ki jor, ki bam, nga isynei ïa ki. Namar ki long mraw bapli. Kata ka jingkwah kam dei shuh kaba kai. Te lada phi kwah shisha ban ïeh noh ïa kine, lada phi kwah shisha ban bret noh ïa kine, lada phi kwah shisha ban ym bam shuh, lada phi kwah naduh ka mynsiem, lada phi kwah naduh ka dohnud, lada phi kwah da kata ka jingim ba phi don ka jingkitkhlieh ban ïeh noh ïa kine, ba phin ym ktah shuh ïa kine, ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Haba phi bret, wat ktah shuh. Ong Kolosai 2 lynnong dkhot kaba 21. Wat ktah shuh, wat mad shuh, wat tba shuh. Haba phi bret, te ngan kyrshan ïa phi, ngan buh jingduwai na bynta ka jong phi ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Haleluya, haleluya. Trai, nga duwai ko Blei jong nga ko Pa, naduh ki long kpa, naduh ki long kmie, naduh ki khun samla kiba la long mraw, A Blei. ha kine ki jingkwah brai jong kane ka doh, A Blei jong nga. Ka jingkwah brai jong kane ka doh shisha ka long, A Blei, kaba jakhlia suda, ko Trai. Blei jong nga, kiba la long mraw ha u sikret, kiba la long mraw ha ka duma, kiba la long mraw ha u khwai, kiba la long mraw ha u raja khoini golden, kiba la long mraw sha ha kine, A Blei jong nga. Ha kane ka kynta nga duwai na ka bynta kine ki longkpa kiba la kwah ban ïehnoh, na bynta kine ki longkmie kiba kwah ban ïehnoh, na ka bynta kine ki khun samla kiba kwah ban ïehnoh. Ha kane ka kynta Trai ïarap ïa ki, Trai kyrshan ïa ki, Trai pynshait bor ïa ki. A Blei jong nga, isynei lem ïa ki, ko Trai. Ha kane ka por nga da duwai ha ka kyrteng U Jisu, Blei jong nga ba Nasareth, nga duwai. Nga beh noh ka mynsiem kwah sikret. Nga beh noh ka mynsiem kwah duma. Nga beh noh ka mynsiem kwah khwai. Nga beh noh ka mynsiem kwah raja khoini. Nga da beh noh kine ki jait mynsiem. Ha ka kyrteng U Jisu kin leit noh na dkhot met jong ki. Ïarap lem ïa ki Jisu. Isynei lem Jisu ïa ki. Kyrshan lem Jisu ïa ki. Trai ïarap ïa ki ba ki lah ban ïehnoh lut ïa kine baroh, ko Pa ba ïeit jong nga. Ki nang ban bam ïa kaba bha. Ki nang ban bam ïa kata ka ban tei ka dkhot met ka jong ki. Ki nang ban bam ïa kaba bha. Ki nang ban bam ïa kata ba tei ka dkhot met jong ki. Trai Jisu Blei jong nga, ïa kaba kin ym pynlut sbai shuh ïa kiei kiei ki bym long kpu, ko Trai. Kin pynlut sbai ïa kiei kiei kiba long kpu, ko Trai Jisu. Ïarap ïa ki longkpa, ïarap ïa ki longkmie, ïarap ïa ki khun samla kiba kwah ban ïehnoh ïa kine baroh. Trai Jisu, nga aiti ha me, nga shaniah ha me, A Blei. Ngi duwai, nga na me nga pan kine, kyrteng Jisu. Amen. Nga ngeit phi la ïa duwai lang bad nga ha kane ka por. Naduh mynta, lada phi kwah shisha ban ïehnoh, bret noh. Ha phi bret, wat leit ktah shuh. Buh beit kane kawei. Ktien jong U Blei ka ong, Philippi 4 dkhot kaba 13. Nga lah ban leh kiei kiei baroh da ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Phi lah ban ïehnoh ïa kine baroh lyngba ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Ryngkat ka jingthrang jingsliang jong phi, ryngkat kata kaba phi don ka jingkitkhlieh shisha ban bret ïa kine, U Blei ïarap ïa phi, phin jop bad phin ïoh laitluid. Naduh mynta phin ym long shuh u mraw jong ka sikret, u mraw jong ka duma, u mraw jong ka raja ka khoini. Phin long ki jong U Blei. Ba phin dei, ba phin long ka jaka shong U Blei. Haleluya. U Blei u sngewbha, u shem sngewbha ban shong ha phi, ha ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Ngin sa ïakynduh ha kawei ka pat ka por, ïa kaba U Blei u dang ai ka khubor ka dohnud jong nga, nga nang ïoh ban wan shuh shuh sha phi ha man ki por baroh, ryngkat ki khubor jong U Blei, ryngkat ki jingduwai. Ïaroh ïa U Trai, ka burom ngin ai sha U Blei. Amen.